Khasi Students Union ne ka KSU kala Dawa ban kintiu ya ka kota bha benta jong ki khasi bat Jaiñtia na ka 40% sa ka 40% bat kala pen pawru ya ka jingbom hun ka bajor halor ka kaipot jong ka expert committee on Meghalaya's reservation policy. U president ka KSU ba Lambok Starwell Marngar ulaong ba ka union kala khmi lenti ya ka jingpen kala ka basisha na ka jingwat benia jong ka committee Henry ka rukom trekam kadang ne kumju nadu usnem khat khandai nyu par. Ulaong ba karukom badon menta kampen pau pura ya ka jinglong jingman jong ka jingdon briu menta kamtam hakathan nyo trep region ka KSU kalapen pau ba ka jingdawa ban kintiu sya ka 100% kalong ka badai namar ka jingroi jong ka jingdon briu hakini ki postnem balalet uba marngar u lakrensai ba ka ni ka jingkintiu kamdei ban kata ya ka kota ka balabha lupa na ka benta ka jat meriu garu henrei kalong tang ban penbet ya ka jingya pher balayo i ulaong ru babun kiseng bat ki kenhun ke lai jingmot hak por jing ekren pat ba henrei kini kim sem la rung bhasha ka jing thmu ka bakhadu khatkung ka jing ong jung u karukom trekam baro kadang ya seriem bat karukom balapnya nadu palat san post nem menshwa ka KSU kan penlong ya ka jingalang jong ka Central Executive Council ban bishar bania ya karukom trekam ka badon minta ka kaipot jong ka committee bat ban shim ya kisin jam ki babot uba marngar ulaong ba ki policy pat ba ki dei ban ya rengkat bat kapor bat ki jingkela ha ka imlang salang bat ula karbat ya ka sorkar ban pentikna ba ka kota thamai ban penyo kam kaya ha bat ka jinglong jingman jong ka jela minta ban penne ya ka jingyaringkat bat jingat bet ha ka kam sorkar ka jela unit jong ka BJP ka kersan ban penne ya ka rukom ha benta ka badon minta da ka baong ba ka jingyadei jong ka expert committee kalami na ka jingyakren bat ki benta ba pher jong ka jela u general secretary ka jela uba wan kit bok poshna ulaong ba ulaseng ba ka seng kala dep ai ya ki jing ai jing mot jong ka bat ki jing mot na Shillong bat Garo Hills ru lak henlang ulang bakut kum ka jing i jong ka party omdon kamshu ban bishar beng uba poshna ulapen pau ba ka BJP ka kershan ban penne ya ka rukom ka badon menta khamtam namar ki jing thu jong ka ying bishar ki baong ba ka reservation baro ka wai dei ban palat san 4% ulang ru ba ka party kam kershan ya ka jing penya dei bet ya ka reservation tang bat ka jing don breu kat kum ka jing thu jong u la da le kum ta kan ai jing min toi shibun e tang ya ki men riu ki babun briu bat ki policy ki dei ban bishar ya ka jingdon kam shisha bat ki jing kita ki bakham he o MLA kanot Shillong pat uba Adelbert nongrum ulakan tat ya ka kaipot jong ka expert committee khamtam ya ka jingkam ba phra 100% ki nong ai jingmut ki kershan ban penne ya ka policy khat khandai spa nyo par klem jingkla uba nongrum u lapen pau ka jingbom shania ka jingya persha bat jingya bom hon da ka baong ba ka jingyo i jong ka kaipot kam ban pau ya ka jingkermen pat ba lani ka jingmu shisha jong ka committee ulak dawru ya ka jingya pher hak jingtho balabu ha ka kaipot bun ki jing ai jing mot lang ba ki shithi bat email ki baklem kar teng la ne jing tip shai bat bun ru ki jing ai jing mot ke be asriem bet klem jing akhin bnia uba Adelbert ulakno ba la pen kala bakla ya ka jing mot jong u wat la ul ai jing mot ban pen kala ya ka policy kat kum ka jing don briu ban pen tre kam ya ka roster system tang hakapor bawan bat ban pen ya pher ya ka reservation hakapuli puthi bat ka kam ulong ba ka rukom tre kam jong ka jela ka dei ban long ka basai bat ka bitikna ban penne ya ka jing kat bat ka jing shania pat ba ha ka reservation framework jong ka jela Meghalaya